ngarap dak jing sungu yo blai sai sen ne ka pori ka bangayo ban ye kren bat phi leng ba ne ka tien ka ba em ka tien ka ba khoi ka jong trai ngarap dak jing sungu yo blai na marba ngiyo ban ye kren bat ban ye kren ro ye ka tien ka jong blai na ka por sha ka por ba ga de ne ka tien ka ba ai jing shai ba ga ne ka tien ka ba ai ka bor yangi ka tien ka ba don ka Nongkhryiem ka ba don ka jing shisha ya ka bangin pensyong Nongkhryiem ya ki nia ki jongi ben pensyong Nongkhryiem ya ka jingem ka jongi ben pensyong Nongkhryiem ya ka jinget ka jongi habaro ki banta ka debet ka tien ka jong blai tadeng ta wat num bam da kal kay kal ka dei ka ta ka ba syo snow nang ni nang tai ya ka ba ki breu ki kren kum ne kum tai ba teng teng la da ngingim don ni ka tien teng teng is snow day ba ka ni ka tien ka ba ngi yo snow ka day renga kwa ba nong ifi ka ni ka sngi tang bala shu snow day kamut ba kala day lemda ka don ka Nongkhryiem lemda ka don ka jingshishan na ka tien ka jong blai deng ta ka dei tang ka niangkongwieng ka ba bam tang da kal ta deng ta kwa ba nong ifi bu trai ong ha ka ni ka sngi wanom long ki Khristan niangkongwieng ki ba shu bam tang da kal klem don ai naladi tadeng ta nga ju yo sngow na kapor sha kapor bagata ka dei ka jingshi shai bangi pule ka ni ka tien ka jong blai bon sin ngem kan mawi ni ka tien ka jong blai nga sungu yo blai ba dan preng jong pi a pule ka tien ka jong blai men step pi plong jeseng dwai men step pi plong jeseng dwai men met henrei lada film kan mau pat ya ka ni ka tien ka bamut hi ka ta ka jing seng dwai ka jong fi men step jan met ka long be tang ka rukom man pendap program o blai man yangi bangi ngin shi pendap program namar ba ublay umday u program ublay uday bangingin mani ublay uday uta bangi haban sha skor ublay uday uta bangi haban kan mau ya ka tien ka jong u tadei ta ka tien ka jong blay ka khot yangi ka tien ka jong blay ka pen kan mau yangi no Joshua ka lenong ka ban ningkong ka khot ka pra ka ong wan ai bagani ka kitab ka hukum kan jano na ka shintur ka jong me hanrei men ya perkhat ya ka sunya sngi khnang ba men yo ban sumar ban le ka baro kumala tho haka kumta ba men roy haglenti bat men man bha wadai ba kani ka tien ka jong blai kan leit no na khmat jong phi wadai ba kani ka tien ka jong blai kan leit no na kishintur ka jong phi roi to kran ni ka kani ka tien ka jong blai man la kasngi te kum nong in kran la dangim kan mau da deng tang i hap ban kan mau i ka tien ka jong blai o ka tien jong blai pleng ka ong kum ta ngi hap ban smok thu ru mdei tang ban shukan mau ngi hap ban da smok thu ru ya ka tien ka jong blai kamut kum no Finda pet kini ki chef, lene kini ki breu ki ba shet jing shet. Kita ki master chef. Abaki ki mat ye ki jing bam bala shet da kita ki breu ha ka dan ka competition na kamno ki shishim bat ki mat action tur ki jong ki mat. How thli jong ki bat ki snow thu ya kata ka rokom shet. Bar galong kum taru yang ngi ki bangai. Habangi shim khendiat na ka tien ka jong blai. Mdei ngin bam lut ya ka hanri habangi shim khendiat na ka tien ka jong blai. To ai ba fin bu ha to thli yo ba kan jaman sim jong fi ya ka ba fi pin mat ya ka pa ka jing bang jong kata ka tien. Bat ba phila ban smol tho ro. Kamut ayu ka ni ka tien. Ka ni ka tien ka thau shano. Ka kran ya no. Bat ublai umut ban angkum no ya ka ni ka tien. Tadei ta kum ki master chef. Ngim di bencu bam lut ika mun pule la ka pule kum to ringin bu ka shintur ka bagan jaman sim ka jongi bat bangin mat tadeng ta la dang ngingi mat bat lagi bu ik tien ka jongu ble ka shintur ka jongi ka babal ka ong bagani ka tien ka kham thiang ban ka ta ronga bol sin ngi that man pule ka tien namar kambang le se ngi pule ya ka namar bala shudei ban pule ngi pule la ka pule hendring kan mau ya ka ngi shu pule namar ban penhun ni mei par ni penhun ya la deru la ngi shkwan penhun yu ble hendring ka ta kanam ajing hon ya blai lemda piken mau yang ni ka tien la fidan ni ka tien fidan ni ka jingshi sha la fidan ni ka tien dan bala ampen ki yang ni ka Nongkhryiem tadeng ta kwa abang ifi ni ka sngi u blai ong ya pi wan long ki Khristan niangkongwieng ki bashuim da ka tien ju ki breu ki ong la da pi pen baptis arsien ki ong ba ka dei ka babakla kata ka dei ka laer ka bashuan ka laer la pi pediang ka kum kata ka tien ka dei ba ka mo pi dei niangkongwieng la pi pediang bu ong bala da pi buat chai Jesu ban lek ka tien ka jong blai ba pi klim niam em kata ka dei galer kam dan ha ka tien ka jong blai kum kata ka tien bala pi pediang em fi dei Khristan niangkongwieng
Tadeng tau tram kwa ingi bangin long ki Khristan niangkongwieng ki besudap tang dagal air ne bedap tang daga ketien ka basuan nano ka bangi isu pediang be ya kata ndai to ai ba ka jinget jong pi kan long kat kum kan ka ketien ka jinget ke jong pi to ai ba kan long kat kum kan ka ketien de hang tabu David ong alari yang ni ka ketien ni me hapo ka don ka jong knang bangan om le pop ya me kamut ngi haban ri kan ka ketien ngi haban sumare ka pedeng la ka donot ong ka ketien ka jong blai ngi haban ri kan ka ketien ngi haban kan mau ni ka ketien ka jong blai ka ong kum no tadeng ta la fila dan ni ketien fila penchong nang remil di halor o mausiang o balong Jesus Christ tadeng ta la da wan ka eryong ka no ru kita gal er gila ban wan ki jing kran ju ki breu ki la ban wan ki jing hikai ju breu ki la ban wan kita gal er ka ba wan na ka jing mi jo fitung ka shlai ru ka gal er snow kum bala dap kawan ke jing pen kiro tegi eryong uslap unwan rela filatay la di halor kan ke ketien kamot filatip baniang komno bagani ke ketien kan bat skam ya fi kan ke ketien kan peniang fi hado ka bekot kan ke ketien kan ai bor ya fi namar haba fi tay halor ni ke ketien unconsider fi ne anyo fi kum tau breu ubastat de bo shule start bakran start handai ubreu ubastat don shibun ki breu ki bakran start don shibun ki breu ki ba batai start don shibun ki breu ki ba syukran namar bakidai kita ki ba don jingtip hendrai lada kata ka jingkran jongki kamdan naga ketien ka jong blai wanum pediang ki bukum kata yo ba pi sha lam ler fio sngo ki no ki breu ya lap check na ketien jong blai la fio sngo don ki breu ki ba hikai ketien jong blai check na ketien jong blai ka don kamdan ba what you check tang na shid khot kwa am na fi what you pay tang na shid khot ro tadeng tangi hap la shibun ki khot mar ka ketien ka jong blai ka ong ulan pa ulan hang ni khing diat ba hang tai khing diat ka hukum ulan pa ulan tadeng tangi hap bantip ya ka ketien ka jong blai bangin light na ka jing syukor bangin light na kini kil air ki ba be kiler jihikai ke bakla kiler jihikai niam jihikai breu ka basudai tang nakal air tadei tawanum lom ki khlung mar ka tien ka jom blai ka ong ki khlung la ban kren ka bakren sno dei be ki khlung bapli tien ka jom blai ka kren chai Ephesus kan long ba sao ka khot ka ba khat lai khat sao ka ong kum ne tandang ni opoi baro sha ka ta ka jinglong ka we ka jong ka jinget bar ka jong ka jingtip yau khun mde bang shutip malum mala mde bang shunget malum mala Henry bangin yo poi baro sya kata ka jinglong ka wei jong ka jingat kamu ka jingdap pura kata ka jingat bat kata ka jingtip yo khon kamu ka jingdap pura ka jingtip yo khon ublai hadu kata ka jinglong rang ba bha hadu ka jingthau ka jingdap ka jingnyeng ukris ka bamut mde mensyutip tangkat to ka ne Henry bantip pura yo ukris tikumnong intip pura yo ukris ka David lang ba ka ketien ka jong ukris Namar water, unang ta yang ka gospel, unang ta yang ka ketien, udah umen si makoi udah ublay. Baru deh hi Jesus Christ ulang ketien jong ublay. Tadaw la fi kwa ban smol to in ka ketien, pia ban itu inu ketien, ba unie udah Jesus. Tadaw kwa ban smol to i testament ka berim, pia ban smol to inu unang ta, ya ka Bible hi baraka wai ba unie unang ta hi udah ketien jong ublay, udah Jesus Christ. Bala fi la itu yo. Lambangan ka ketien fin itu lot ya jing shisha baro. Badi ketien jong ublay ka ogum ne bagum tangi na milong syo gum ki khna yegi bala pensat kenting bala rong nok keleng daga leer ka jikai baro daga but shalai ki breu haga jingle senti kat bakum ka but sneu ka jikai bakla ka babel ka ong hang ni wang yinum dei shu ban long gum tagi khna ki bashu snow dei bet ki bashu mudur bet baka long shisha kumta ndai to ai bangin long kita ki bala rang ba bha ong ka tien ka jong blai hado ka jingthau ka rinyang ka jingdap ka jong Chris Ndai bala shusha rong no ru keleng da kata er ge jikai baro henry to ai bhin shong pen shong nong remil de kat komune ka tin ge jong blai ini ki ski long gi besneu to ai bingin su spa la jong ka por ge jongi ndai ben su spa ban splut kai ka por ge jongi he bangi pet gi mobile ne bangi splut kai ge ban su scroll kai ge henry scroll ye ka tin ge jong blai scroll ye ka tin ge jong bule ka tin jong blai margani kadon ka jingmot kadon jingmut abai pule ka tin ke jong blai kadon jingmut toy habai pule ka tin ke jong blai usoi ta no kwan pen bernya ngi de Facebook de Instagram kwan pen bun bernya ngi leng ban ka WhatsApp kini kita ban supet ban sulorni gi kam ki we ban ki le yu ki le che kanom dan jingmut toy ke ta ndai kwa ban ngi fi hoi ka shu idei tam ba kam tai ong ka tin ke jong blai ndai ka ba ka don kam e fi ka long ba fin scroll ka tin ke jong blai scroll ka na bastang sa bakot scroll ka tin ke jong blai na ka sngi Bagum ta fin san haga ketien ke jong blai. Ba finam long show kum ki khna han rai kita kin ki rang ba.
ya ka bom dan bala ban syukur ni ban hikai lam le refi tadi tau try ker khu fi ni ka sngi ka bamanta wat long ki Khristan niangkongwieng rito long fi ki Khristan ki babam da ukpu mde ki shu bam da galer bu shu he stang ka sound ki niangkongwieng ki sawabha henrei ki dei tang ki babam da galer ki im da galer rito ai ba pi pin im da ka ktien fin long kita kin ki khiu ki bala dak mde ki ba thali kita ki shakuriau bereu shau ne kita ki khiu ki bishu reu kedong rito long fi ki bala dak da ka ktien dap da ka ktien da ding ta kum ka potnet boleh la bo ingi bangin ya lap na ka sngi na ka por na ka Nongkhryiem jo ka ktien ka jong blai kam de da ka jing start ka jonga kam de da ka jing la ka jonga kam de da ka jing pen kre ka jonga henre ka dei da ka jing kren ka jong blai bo blai ka khu fi ka ne ka sngi ka momenta to ai flong ki Khristan ki bla dap da ka ktien ka jong blai ba fin light na ka jing shukor fin light na ka jing kai bakla fin light na ka ta ka jing kai ki ba smau dai henre ki ba klem dai but pin yo ye kene ke jing sha kene na ktien ke job le ko khu ye phi kene ke sngi ke momenta but nga dwai na kamta jong phi ba phi pule ke ktien pin sngo tho kanu ngat na pen phi kwa wala phi pule ne ke ktien pin sngo tho bila ra ke ktien ke jong phi o nga yi sibun ke ktien ke phi ra ngene dwai kene ke sngi ke momenta ha phi pule ne ke ktien pin sngo tho ne ke ktien ha phi pule ne ke ktien pin champang ne ke ktien but pin i tho ye Jesus Christ deng ba ke de ktien ngin dwai bo men sem ba khoi men sem u ba pen shai u men sem bo ple de kmat ba ke jam men sem un trei ha po jong fi u men sem ba khoi nga ngai u men sem ba khoi ni ra fi du no hi kai bo kraut tam un hi kai fi lam ba ke ne ke ktien in de dwai ke ne ke por tanga so men sem ba khoi u toi Ukraine ha ke ne ke por hoi u toi ha phi u dan ha ke ne ke jaka ba Ukraine phi in de dwai hallelujah men sem ba khoi hallelujah ko pa jingi bhavne nga aingo ime ko trai me phai lo jong men sim jong me ha ka ni ka por bo de men sim jong me ko trai ma ong ha ka sngi ke ba khat do ngan the no buk yo men sim lor ka do baro trai de mo me bo phai yo men sim men sim dan ni ka por men sim o pen shai ye ka jingbut o pen shai ko trai ye ka men sim ka khmat wang jam sim ni ki khon ba kin pule ka ktien na do ni ka sngi ke da shai ka dar kin da snok tho ye ka ei ka ba me mut ban kren ye ka ei ka ba me thmu ko trai man tho ba trai ka ni ka ktien ka jom me kan long shi sha ka jing shai kene ka ktien ka long ka sharak iki ablai hallelujah kene ka ktien ka long ka jing em iki ka long ka jing bam iki adwai ni ki khon ki jam kene ki khmat ki jam se barok in the plane no ni ka sngi ka hallelujah kene ki khon ki thrang la ra ki ti ki thrang de tra ba kin so tho ka ktien jam hallelujah kin nang so tho ba kin nang san ka ktien ba kin ai pen rit yala de ka ktien ka jam kin ai pen ko ngo ile de ka ktien ka jam kin ai pen dam ile ka ktien ka jam try hallelujah kene em na ka ktien ko tra ba kin kren ka kum ka ktien ka jam mar kan ka bor ka ktien ka jam ba tra ba me kren ko tra ka don ka bor ka don ka ding ka ktien ka jam ka long ternam man puluat jin ye kita ki jikai bakla baro kita ki maus yang hallelujah try ki jikai niam baro kinda jot na mar ka ktien ka jam try hallelujah ka ktien ka jam ko try kan pen jot ya ka jing try ka jam bomman baro bani ki khon ki nyo ne ka ktien try ki nyo ne ternam ki nyo ne ka ding jam ko pa hallelujah ngai ngo ime ko pa hallelujah ka ktien ka jam ko try ka shai ki ha ne khlep mat try ka shai ki ko try ba kin pule nang ni shak mat kan shai ko try kinang yo try mar ka sngi ki ba khat do ang ka ktien jam ka jing start kan man roi ma ai ki ka jing start ngi ma ki sngi ki ba khat do mde ka jing start ba kin japar thai kham tam e ka jing start ban sngo tho e ka ktien ka jam ka ba dei biang ka kum ka ktien ka jam no msu tho ba klai ka ktien jam regi ba sngo tho shai ka ktien jam ko ba ka ktien jam ka hikai kum ta kin sngo tho hallelujah hagar ta nge jong jisu na duai hallelujah amen amen try and khu if you na bor if ngla duai ka don ka bor ka jong men sem ko ya ka bor ka don ka bor ka jong men sem ko pi banang duai nang yai duai trang kren yu play pan blain ban chai unang pen chai fi hallelujah try na kar khu if ngin second do flan for ngi fi la ban ya kan do bat ngi ru ha ne ka check out try and kar khu if ku bless you bon amen